Ka school JNV lane Navodaya Vidyalaya kalakot application nagabda usniam arjar arpsan arpandru nagabda kikena geban puli ha classic lengba ka Jawahar Navodaya Vidyalaya selection test arjar arpsan but class date ban submit online ya ki application forms kande hadu ka khatsan tarik September arjar arpsau tila karpan ya khamtame ya ki kmi ki kpa jong ki khna hapo ka state Meghalaya bepin subha ban shim ya kane ka kabu lenyo ban apply na umta ki khun jongpi kiban sapule ha ka classic late no ban apply na umta ka take admission hapo ka JNV khnang ba kisi khun lane ki bahaying ki jongpi kinyo ban pule ha ka take school ka ba khampau ha po ka jala Meghalaya nga kerpat ya phi lada phi pe ya kani ka video jonga lada phi te ki kmi ki kpala ne ki bahing jong ki khana ki ban supli classic subha ban pe ya kani ka video hadu ban kut khnang ba phinyo ya ki jing batai ki jing pensai halor ka phang la ne ka ba ya dei ba ka application form la ne kumno ba phinle khnang ba phinyo ban apply na ko banta ki te ki admission jong usnam arjar apsan apunriu hapo ka JNV shuru nga kerpat ye phi baro ki viewers tada pidang dei ki batmai ha ka channel bat ki video gu jonga khamtam e ha gane ka video ha ka ba dei bat ka jikput shai na ka mata ka admission jong ka JNV kan sobha ban kerpat ye phi ba phin ya share like but khamtam e ban ya subscribe lane press ya u subscribe button na ka banta ki jing pentip lane ki khubor kiban mi malagasi tengne ni page hamba kumno phinla ban apply nagamata kite ki admission jong usnam arjar apsan arpundu so kino ki candidates ki bakwa ban apply nagamata kite ka admission jong ka classic hapo ka school navodaya kidei ban pule ye kini ki class hakine ki snam kata kilaban pulih ke kelas 3 kelas 4 bat kelas 5 bat kidei ruban pendep ye kiti kelas haduk bekut jong usniam arjar arpsan bat kini ki khna kidei ban lej ha ki school kila ban dei ki government lane ki government aided ki school yarab jong ka sarkar lane ka school sor bala itu da ka sarkar bat kumjuru kila ban dei ki school private handai ki bala itu da ka sarkar la da dei hanong kendong lane la dei hasor handai shushu ki kham perkhat ya ki khna ki ba pule pendep ya ka class 5 jong usnem arjar opsan nak benta bakin late ban admit lane ban pendap ya la de nak benta bakin le join ha ka school JNV ha ka class 6 hadin be phila dep ban apply nak benta ka take admission na ka kerteng jong ka exam kinle da ka Jawahar Navodaya Vidyalaya selection test ajar opsan ban ka admission kan dei nak banta ki class 6 ka tarik ka ban penyele lane ban pentho ya ka exams kan dei ha ka khat pratarik January arjar opsan bat kumjuru ha ka khat tarik ubna April arjar opsan iskom ha ban kan mau bha ya kini ki tarik ban tho exam nak banta ki khun ki jongphi number of JNVs in India ki total number jong ki JNV hapor India ki don hadu ndriu span rupoi tili ki Vidyalayas lani ki school but hapo Meghalaya pade ki don khat tili ki school jong ka JNV di nakabanta bantho ya ka exams hapo Meghalaya kaktin ka bapila bantho kan dei ha kaktin English Hindi Khasi Garo Bengali ban Assamese di nakabanta jungi ki Khasi nila ban jiet daga tin khasi hakapor ba pi pendam ya ka admission forms nakabanta ka language of exam na ne ka lang ka tin ka ba pinha ban tho ya ka exam ka jongphi tibun ki kmi ki pa la ne ki ba hing ki ba confuse halor ka ni ka tin ka ban tho ya ka exams nakabanta ki khun gi jongphi hendai hakapor ba phi apply nakabanta ka admission so bha ban jiet naka tin khasi nakabanta ban tho ya ka exams shushung in pe nakabanta kerta ka ba kila ban tab nakabanta ka take admission jong usnem arjar opsan apndu hapo ka school JNV nakabanta ka class 6 de ki khna ki de ban kha hapadeng kini ki tarik kata nadu ka shitarik ubanai basan arjar khatlai
hadu kalai pui terik ubnai bahnyo rajar khatsan ti lada ki khna ki kha haswa kati katarik lani ka shitarik ubnai basan arjar khatlai kimla shureban apply nak benta ketika admission te phinha ban page pha nak benta ka birth certificate tilada ki khun lani ki bahaying jungpi ki kha padeng ki tarik te phila pan apply nak benta ketika admission apo ka school GNB nak benta ka class 6 shushu nak benta ka kerdan ka phila ban apply kumbangala dia ban pensngu syakhmat ki khun lani ki bahaying asem jungpi ki haban pule pendep ya ka class 5 kata ha usniam arjar arpsau arpsan naka school kala bande ka school government lani ki school yarap lengba ka sarkar kala bande ru ki school private reki bela itu daga sarkar te kila ban apply naga bata ketika admission jong usniam arpsan arpandriu haga class 6 haga school JNV but kabakham sngau phla hangni kalong ba kino ki candidates lani ki khana ki bala dep ban tho ya kani ka exams haki snem ki bala dep kimla shure ban apply naga benta kasin ka baar te lakarpan ya kino ki khana ki bakwa ban apply naga benta ketika admission ki de ban long be ki fresher lani ki badang thmai homshu ki bala dep ban tho teng hangning ni pe shu mano bala ban apply na banta ki admissions jong usnem arpsan apdio school GNV te hangne na banta ki khana ki bakwa ban apply kila bande na po ka district ha ka ba ka GNV kala don lupa te kinumla re ban apply na ka district shakawi pat ka district hendai kino ki khana ki bakwa ban apply ki dei ban don ka JNV hapo ka district lajong khana ba kinla ban apply na ka bata ka admission jong ka class 6 but kerkom ban jiet ya kini ki khana hapo kani ka JNV admissions jong ka class 6 kinle kumne nyop san percent kinjit yaki khna ki bawan na kalunging ka baduk khamtam e na ki nong kandong la ne ki rural areas kabalai nangta kin sapej pade katkum ka jingla jungi khna la ne ki jingwan shakhmat jungi khna katkum ki marks ki ba ki tho haba kapor ba ki tho ya ka written test kumno ban apply na banta ka take entrance exams la ne ka admission jong usnem arjar opsan apndu na banta ka class 6 hapo school GNV te lagarpan di kino ki candidates khamtam e ki kimi ki pa ki bakwa ela ki jong ki khun ban join hagate ka school kila ban apply ya ka admission lingba ka online portal kata ka bade jong ka official navodaya.gov.in kabangan sabu hapo ka description box ko janga but phila ru ban le hapo cyber lane phila ban apply hi dalaga jong ki mobile phones alung ba kiti ka website kabangan sabu hapo ka description box ko jonga hadin ba phila de ba register lane submit ya ka application forms ko jong phi bat kumjuru na kalyang jong ka department jong ka school JNB kala padyang ya ka admission form ko jong phi la arubanyo ya u acknowledge receipt lane ka kod jing peni thu ba phila de ban register lane submit ya ka application forms ko jong phi bat kumjuru ya u register number nakabenta banto ya ka selection test kapor kan dei tang arganta kata sedang naru kapor khatwi steng am hadu shi beje steng pm but kindon live section haka question paper but ki number of question kindon tang properly handai ka total of marks kindon hadu shi spa marks nginya page hangne menta ya kijing bha la ne kijing phia ya ki marks kindon lightly lane live section ka mental ability test kan de san po marks arithmetic test kan don arpsan marks but ka language test kan de arpsan mark titangkum tu kijing batai ka baya de but ka admission jong ka class 6 hapo ka school GNB tengah korpat ya kikmi kikpa pinshim ya kani ka kabu khnang ba ki khud ki khti jongi kinyo lat kumno bakin appear lane kin tho ya ki written test kin sedang nadu menta hakpor ba khna walada kimla ban po shaka thongru rei kilayo ya ka idea kumno bakin
appear nagabata ka written test jongki exam ba pher te ngakarman ba pilai sutu nagabata kate kijing patip bat session pat ngakarpat ya phi kinongpe ya kanika video bat kumjuru ka channel ka jonga sngobha ban ya share like ban subscribe nagabata kijing patip kiban nangwan tagatahi khublei shibun